Hakashnong sapai talasi ke KSU Kupli area circle ye ki barjela ki bawan rung bian Mekalaya. Hadin balayo leng ba kilat patai kubor baka sorkar Asam kala kendra napang ye ki mender ki bawan buhai shnong bian hakajela Asam. Kumta na kaliang ke KSU Kupli area circle harangkat ke jingya don lang ki bor pulit jong ke sapai police outpost West Janjay Hills district la kendra napang ye ki mender ki bala temu ban war jakari tengen hakajela Mekalaya hajaka kaput bat ka Asam ka badon ha sapai. Kajing sim kabu jong kini ki khar Bangladesh bat kiwi di ki mender ki balat mu ban war jakari tengen ha kejela ke jongi namar kitib ba kejela ke jongi kalong ka balat lan klem dadon kanu ka an ban yada kumta ki bar jela ki long ki baslur ban wan rung bi an sisu na kaliang ka seng kala ong in om sya ba kejela ke jongi kan long kum ka dosbin ban bread ki khar Bangladesh ki bala sya ba na kejela Asam. Bat kalau ong sisu ngi kentu ya ke sorkar jela bahkan om dai ban kensting bat kat kum ka kerwa na kaseng kalau ong balada ki bor jong ke sorkar ki mla ban le wat kena pat yangi bangila pen khenya ka an kaseng kala lap ru bakalenti na kasnong sapai kadai ka wai na ka jaka ki mender ki bala ban wan rung bi an cha ka jela kaseng kala kentu ya ki bor chnong ki bor pahara bakin pengor bha ya kasnong ka thau khenang bakan om cha telep ha ki poi ni ki poi ham. Bikin hobi cek dengan diam. আমারও লাগবে Apa pakai? আমার মোবাইল